Kibor Pulit ke East Khasi Hills, Lingbao Superintendent of Police Urituraj Ravi IPS, haga janmiet jong ka arpulai trek luber arja arpusau kila pentip bakila yokem, seo weu Samla na Umroi Riboy District, ubal subadon kti haga jingjia Pynbthei bom improvised explosive device IED, hatem Iewmawlong hajakayeng bus syndicate, kabla jia haga miet jong ka khandai trek luber arja arpusau. Udiu Samla udayu belatip kerteng kumusen syar bahamak doa arpsau senam karta, bot udayu basau hadian Samla 6 pernai penyelang arpoi senam karta namairang ubat tarsen lembau udayu discipline secretary kahinyau trap National Youth Front HNYF yau balakem nadauki hadian bagi Pulit kila pawan mi yu hadauki police station bot ubat eba kordo nongplu ubadai na West Jan Hills district yau bagi Pulit kila ong balakem yu na Shillong. Kumno ba raju? Kumne kong. Ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai creation jong menta ubnai. Hoi ta. Ba ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umdei ubabha. Kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khia ka jongi. Menta ngidei ban sngau hi ba ke jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jungi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jungi ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mar ka jingbria ki kman Henry ba uni ukau 45 don jinga dei kumno yo i ya ka jingtei ya ka met ka phat ka jungi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jong kini ngengat hagi babun ki jajingpa ka sorkar ka persangkar bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu 100% kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki da ka sharp plus F aki ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne ai nang ne kong nagani ka daw ka sorkar kala penmi yaki skim ICDS MDM PDS ka bha na ka benta upaj ba ka sorkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kila pha da ukhau ba bhatam na ka benta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata daw batang da uni ujat khau ba phatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya